Kihe pulit ke West Castle District kilapan pau bayaman tahi kempat la ban pentikna manu badon kiti ban le I kampentri makathan chalang West Castle Hendrai kilapan tikna pat balada day ke HNLC ne kamdeiru kitu ki badon kiti kinum la like nakakti jongkaan nakliang jong wei he pulit bomsim lakwa ban penpau kerteng ulong baki don ki weiru ki kenhun runar ki balale I kam dawa pisa bat pentri makathan chalang kumta ki pulit kempat la ban ong bakajing siat yu nong khayi kathan chalang kadai baladon kiti dekit khot ke HNLC Hendrai ki pulit kilapan long ki jing toket babnya ban labdin bat ban kemru kirunar long rubah hateng ke HNLC kami bat kerja no lakum utu volcano balajan pthai no Hendrai ubah suja no pat klem dale ye ulong rubah ke HNLC ke pendon kami ki balui ban le I kampentrem bat ula aksai baki pulit kila shem ka sinjam bakham ting ban toket bat ban thuat ye kinu ki badon kiti ban ajing rap ne trelang bat kinu ki seng be an kebala ban wanra ka jingma bat pensyong siir ha ka imlang salang ulong ru baki pulit ki ladab ban phai ki officer ki bdei khmi ha ka bdei ban thuat bat ban khanrai ki runar bat ula pan pawru ka jing kerman basyan un sayo ban kem ye kine ki badon kiti ha ka te ka kam ha ka bdei bat ka jing ajing ya dai uneu nong khayi na kaliang jing ki pulit ki long ba ha ka jing sija ki ken yu kum unong khayi kum ki wei ki riu pat ba re de ke HNLC ka ba pen long kong san yu da ka ba kam ba kala le I kam pentrem persya yu tu ubriu bat kene kala penlong iki pulit bikin haban ajing pahra la kadai uni ubriu ne yanuru ubahab hakum kene ke jing sya pensir na kaliang jung ki he pulit ki lai thuru bahak te kisni bajak te ke jingja kinong pahara jung te nong khayi kemsem ladon satya badhalor kene ki pulit ki lapha ban toket ula kanturu iki pajba iki nong khayi ka than chalang ba kim de ban sir henre ki de ban ai ke jing trailang bat katnat pulit na ka banta ban rat dingkhong I kamrunar ki bawan ja hak te ka than hakabai dai bat ke jing dawa jung ka HNLC bagi nong khayi ki habban siu ka khajna syakate keseng nakaliang jung he pulit kil ong bakatanat pulit hi kan yai budin bat lada lab ye kinu ki ba ajing ya rabbe an ne ajing kersya ne kan ye keseng ki pulit ken habban le ek badan kam